kumbala arwai lau yunsun lada ngintip ngimla ban lei namar ngintip ba kapla sarkar ka bape langitip muru ngimla lei namar pla sarkar dei ka bape hagaban kong ngaw yagaban ai kuble yapi iwe pa iwe kan kapor lengba jonganika YouTube channel ka jonga MR Don channel kapang kam ngakwa ban wanra akan kapor kalong ba kanika election apo jonga mekhlea ka jongi kalong mar kompong hakiwe kiwe ki jela hakiwe kiwe ki state hakiwe kiwe ki district kumta terter ki ya serial ya ka sensyar ka kadar te hapo juga jela ka jongi kalayat mar kompong ngene ka election hapo juga nga jela ka jongi te balai nga keren kumta namar bakadon ka daw ka banga kwa banya keren banya prakat akan ka por galong siapang kanika election kumbanga ong ka kelamar kompong hapo juga nga jela me kalaya ka jongi te balai ka kelamar kompong kata ka de jingkeli kata kadai ka jingkeli na ka daw ka baka ka election hapo juga jelia ka jela ka jongi ka kelamar kompong namar ba kilating thot ya upra kilating thot ya upra te phila ban keliba balai ka kelamar kompong bar balai ki ting thot ya upra namar ba hakaji shahi naga MLA Syak MDC Nag MDC Syak MP te kini ki briu ki prakhat bale ki penlong shua na kaneka election MP kis ngau thu ba thaga jingkhen ngi jungki ngin penlong shua daga MP khnang ba un rem haga MP te hak MDC te tharai ngila job mangi hak MDC ula telot nani hak MDC ula dolar te peuse ka jubab jong upai ba kalong mar kompong ka jubab jong upai ba kalong mar kompong ki plan kumta Henry kam nompoi re sha e te Henry da ka badan buram job suk ka voice of the people party ka job keput ka jing job keput ka jongka kawanra ya ka sensyar ka kadar ka bakhoj ka basuba te kau ka phang ka mga kwa ban karna ka por galong ba shabale ki penjalan ya kanika MDC election kamdei ka daw ka bakipya ya ka constituency kamdei ka daw ka bakipya ya ka nigatai ka dei direct bet ka bakiting ya ka voice of the people party namar ba ki kwa ya ka ban sensyar maki kim kwa asyu baki kiwe ki political party kiwe ka party ki ba sensyar no hapo juga jela ka jengi kim kwa baki kiwe ki party ki sensyar henry ki kwa makibe kat badang im ka party ki kwa makibe maksud syar te namar kata daw ngakwa ban ong ka por ba lada syubu menta to pi ong ba bagi nang pihak konstitusi de bagi nang pihak gani kata ai de pihak tang ba balai pate phim pihak pat hakapor ka badang biang te kikno ya kinoyalam jangga voice of the people party ba uba arden ukwa ban wanra ya takatma kumba katma ka baja po Bangladesh kine ki jingkren ki jongpi ka theuhi yapi omba ka theu shagi noyalam jangga voice of the people party balai nga ongkumta kapor kala dei na du menshua ba pipen dang no ya ke MDC kala penjala no ya ke MDC bagin ya move no na mentang MDC Henry mentapi penjalan sebenarnya kiba bun balang ki briu ki besong hapo juga jala ngi kila bitar barkila do balik kumne ki penjalan sebenarnya ya ke MDC namar tak daw ong yepi yole se upai ba kisinggas ngi laga pi danget penjalan mangi upai ba ngi sami pok
bangin ra laman ngin dawa namar ba balai ngin balai ngom ta ya pi dei bathung ukmi le kpa ni pi dei bathung men para ni pi dei mangi ki bathung ya pi dei mangi ki pet ba ki bathung ya pi kumta wat nom ak blay than wat nom ak ma wat nom ak kum kita ki blay ki blay si junom Henry pilong tang kita ki lay san snam kum ba ong tin kasi jungi te kan mau bhai kata te compare la pile kat bale ai ba pile namar ba ladangin le ladangi tibru ngimla ban le ya kata namar ba kumbala arwai law yunsun ladangi tip ngimla ban le ye namar ngitip ba kapla sarkar ka ba pe langit tip muru ngimla le namar pla sarkar de ka ba pe Kublai Sibon